bangandale kemen bangandale thang buram namar kadihang ta bakabor ukres kan yo syong sa anga kaba usung tu ba pleng da kabor la jong mla lakut kilat kelenti baraka ba kum kata ublay uyo ia ka benta ublay uyo ia kata ka jing trai lene uyo benta ha kata ba unle hapdeng juga jing telot lada pi klan yang ublay umyo Jakarta kan sing teng ngi kum ki bring sundon kamiru abang ibet ni biang teng ha bagi boro o kiat bet kiat renti teng ngim sundon kami ublay ba ha wan kita ki jing le teng is motlot daga dei kata kan ha ga jing motlot ba ublay yo benta kat banginang magani ka perthai ka jing ka don bet ki jingele ki don bet ki jing sham ki baharukom ki don bet teng ki ba pensusi teng ki ba penkthang ia ka mensim ke jongi dan bala ban lait na ki jing habaki wan ban lang shop ia ka jing ke jong brio ta ka ni ka singi kwa ban kren halor ka subject re na I explaining kong share pi we baro ki ba snap ang ni ka por ia ka ni ka channel jong ka potternet ia ka ni ka khubor step ia ka bangi pen snow man la ka singi san be jem step ni la plat ni ka khubor aingo you try nam ta kata bangidon ia ka khubor no blay ban I mean sim ya pi but ia ka bapila ban sha but bila ban yo iru ia ka bor bet ka khti ke jong blay ha ba pi ha hagita ki jing sham ki ba per ha ka jing im ke jong pi tading ta ka ni ka singi ka kwa man ka ni ka subject ba ka ta kalong babun sin ha ba ka wan ke jing ni duai ong try polite ngi na ka ni ka jing hynrei ka jing kam lat te telada ka jing kam lat le kum no kata ngindu bor no hatu ngin paidien no blay hatu ngindu jingat no bon sin u blay usnap jarro habangi ka ang shu habangi perta ba u blay un pelat yang ina ka jing rebon sin habangi duai ka jing ka don bet hang ne khmat yu ibit teng kren ya ka baraba yu i teng ni do men sim no teng kata ka men sim ka no liao teng kata ka men sim am ni ka su that ba ka sngol wat teng sngo ko men paidien no ru na ka jingat tading ta ka ne ka singi kwa ban ong pi bangim dei ban duai ba ublay un pelat ngi na ka jingat hynrei ha bangi don na ka jingat duai no kum ni ru teng ong ai boring a try bangala ban sha ye kiniki jingat tading ta nga don sipun ki khot akan ni ka por ya ka balik se kan long ka jingkar khu ye pi ya ka ba ka tin ka jong blay ka ong tading ta nga kwa an pule ka wai hedin ka wai banganget kat ba finang pule nganget finang yo bor ya ka ba finang la mdei ba try and play finang ka jingat wangi tip ki jingat ki salat hi tang bakat ba finang don ha ka jingat bo blay ai bor fi ya ka ba fila ban sha ya gitu ki jingat ba ni ka por ka kwa an pule ka wai hedin ka wai kini kit khot ya ka ba try lo bo ka don not junga bading tang kwa ban puli shopi kini kit khot ngangai kan long sha ka bor ye pi dengan puli chwa kan nin kong ya ka sam ka ba nyu pulai kini kit khot ka ba arpun riu ka babel ka ong ni ka do junga ba ka do not junga ki do no hynrei ublay ulong ka bor ka do not junga bat ka benta junga chunam ksin jumlay ong ne kado jonga ba ka donut jonga ki do no sisham la da fiya da ka donut ke jong pi da fiya shisha da ka ta ka do ka jong pi habawan kita ki jing am kin do no hiru kamu pindu bor pila on paidien pila on sha job da fiya da ka ta ka do bala da fiya ru da ka ta ka donut tading ta ngim dei ban shania ha ka ba ka donut jungi ka ong natip ya kata fla jupule le si ngai fla jio sngoru ba ka thin ke jong blay ka ong kum tama ba ka donut ke kham shukor ban ya ki bor tangan pule ke ni ka por na ka kitab Jeremiah khat nyo ni ka khot ka ba khandai ka ong ka donut ke kham shukor ban ya ka baro but ka long ka basnio klam jinkermen u ubala ban ithu ya ka tading tangim la ban shania aga jing snow jung ka donut namal ka babel ka kren shai hang ne ka ong ba ka donut ka jung ubrio am kham shukor bani ki baro ka ba shukor ba ka donut ta ka dawa jia ta ka jing snow ka donut na ka emotion na ka feeling ka jung pi
Bat kalong ke basniu klem jingkermen. Shisha fi shania ke donut jong fi. Kalong shisha ke basniu bat ke ba klem jingkermen. Wei wala ben itu ya ka. Tading ta ya da ke donut jong fi am pinom itu pinom semut ho iru. Ulmar da ke jingim huriu rabe. Tading ta wanom ya da ke do wanom ya da ke donut ke jong fi ru. Namar kini barok kin sadu no ang kitin jomble. Henry ublay ulong ke bor ke donut jonga. Tading ta ai bo blay ulong ka bor na ka benta ka donut jong fi la ka donut jong fi ka sngosi la ka donut jong fi ka kuslai pi don hapdeng ki jing ki jing ele hapdeng ki jing shem ki ba lai po jat ka jing ki jong fi ki jing shem ki ba sngosi ki jing shem ki ba thang pia da ka donut jong fi am pin sa jata tening ta ai bo blay ulong ka bor ya ka donut ka jong fi Kaksin jublay ka ong reu blay ulang ka bor ka donut jonga bat ka benta jonga junam. Ai bo blay ulang ka benta ka jong fi ulang ka portion. Nane ulang uta uba don benta lang. Uba sno lang, uba ya day lang bat pi. Haki por baro ka jingim ka jong fi. Havidan ki jingim de fin sha marway, havidan ki jingale, havidan kita ki jingim shem, ki baru ko ma ka jingim ju fi mday ba pi long la ka jong bat ublay ndre pia sno lang bat ublay. Tadi tanya ko abang fi kini kesengi. Ada kampat lat ke jing Duwai no ong try ai bor nga bangala ban sya i kini ke jing nga puleru na kasam sau pun riu. Ktin ke jong blai ke ong kumni ni kasam sau pun riu kini ke khot ke baning kong ter ke ong kumni. U blai ulang ke jakari bat ke bor jonga. Lada pimri au blai. Balada pim shong hau ban kermen ban ap na em. Pindu bortat ublay ulong ke jakari bat ka bor jongi ri au blay ri ak jingkular jong ri hagata ke jing krau ke jong ri hagata ke jingla ke jong ri agaba fi shania au try apdeng kita ke jingele jong ke jingem ke jong fi ka jingerap bahajan ak jingjynjar udah ublay ubalong kata ka jingerap bahajan hagi jingjynjar ke jong fi Uparlok jong fi unum la ban pentengan nani ki breu ki nam la ban pentengan ki bayeng ki basem ki nam la ban pentengan ni fi ka jingerap bahajan ong ka khien ki jong blai udai blai ka jingerap bahajan ka por ki jingjynjar udai tang ujisu ka babel ka ong ni namar kata nganam shepting la ka kelak khendo sebut la khendo kelak khongpong ru nganam shepting But lapen ki ikilo mapedeng keduriau, lapen ki ikilo mapedeng jong kata keduriau le se kelak bandan kita ki tsunami. Malah ki ulo mapedeng keduriau dekan man ke tsunami ke bahaya. But ladak ya kalong kum taru pinom shepting namar ba pilong ki beriu ki bari hautrai. Utrai ulong ke bor ke jingerap ke bahajan ha ke por ke jingjynjar. Barani ke ong laki jong kaki kerho bat ki laki luom ki win na marka jing at jongka ki ki kerho bat ki jing ki kerho jing ki sha pi be kane collect pi am ta fi snow ru ki jing sawa ki besong sharkai ki bawa na ke jing ki jong pi ki luom ki win na marka jing at jongka ki luom ru Namar kata ke jing pen ki bat anak ke jing ke jong fi. Hynrei pinom shepting. Ublay un ai bor fi la ublay ulang ka portion ke jong fi. La ublay ulang ka benta ke jong fi am. Pinom shepting. Ong ktin ke jong blay. Tadi ta ublay un ai bor fi. Kidon shibun kit khot ngan pulih kan ke poru. Naga shiti ke jong pol. Shiti ke ba ar shi korin kan ke nong ke ba khat ar. Kan ke khot ke ba kendai ter ke ongom ni. Ti ula ong nga kamot u ong try yo pol ka jingai jonga ka dap biang yame namar la penjana ye ka bor jonga ha ka jing tlat la vidon ha ka jing tlat am kata ka di ka por ka ba best am bala penjana ye ka bor ka jong blai happy da ka ba kemen namar kata ngan kamle thau burom ha kita ki jing tlat jonga Kenang baka bor ukres kan yo shong sa anga. Dehing ni uang bada ka ba kemen namar kata ngan kamle thau buram ha kita ki jing telot kamu lawan ki jing telot ki jing le semu telot shisha uang hynrei ka de kata ka bang ada smoke kemen pat bangan dale kemen bangan dale thau buram namar ka de hangta baka bor ukres kan yo shong sa anga.
Kaba usung tu ba pleng. Da ka bor la jong mla lakut kilat kelenti. Ba ka ba kum kata. Ublay uyo ia ka benta. Ublay uyo ia kata ka jing tray la ne uyo benta ha kata ba unle ha pedeng juga jing telot. La da pi klanyam ublay umyo Jakarta ke jim jofi teng ngi kum ki bring sundon kam hiru abang ngi bit ngi biang teng ha bagi eke boro o kiat bet kiat renti teng ngim snodan kam yu blay and have one kita ki jing ki jing le teng is motlot de ka dei ka taken ha ga jing smotlot bo blay yo benta man le ha ga jing im jing itero pol on snuk man and le thau buram ru kata namar ka de ka jing tlot jong ba pau ka bor ka jong blay kanang ka bor kris kan yo chong sa hanga na bakum ta nga snow ba gi jing tlot tada wong la da nga snow tlot ngan kemen bet ha gi jing le ben ngan kemen bet ha gi jing kerdu ru ha gi jing le ban ben ha gi jing sipa na ga bentau kris na marhaba nga snow tlot hangta ngalong overklan tada ita fi snow tlot henry happy don yani ga bor ga jong blay abo blay long ga jakari abo long ga bor jong fi ulong kata ke jingrap ke bahajan ha por ke jingjynjar oh bisu klan ban ha kata ke por juga jingjynjar tadi ta vidon you try ke jim ke jong pi Nehemiah price po gong na kwan puli ke por na khtin ke jong ble kong ne khtin ke jong ble as ngo bang anda kumta ulong ki khilet to bam ya ke khlen badi ke bathiang But pa ia ki benta hauta uba shim la kree. Namar kini kesngi kalong kabakentang how try jongi lemni wat snosi namar ka jinkmen utrai kalong kabor jongpi. Habangi puli kini ka dekat kini ka lenong ka ba pra ka dekat bispo ka ong hang ni namar ka jinkmen utrai kalong kabor inga namar balai abangi puli kini ka dekat ni ne dekat bekendai ka ong bu Nehemiah nang tau Ezra mataki lebi ki bahikai u pa kilong tau pa borok kani ka sngi ka long ka bekentang yu trai u blei jongpi wat snosi lemne yam namar u pa borok ula yam haba kilio snow ya ki ktien ka hukum ki snu tho bakila jangai no blei kila yam but kadon shisha kata ka jing susi ka ben sim jongki bakat kani ka jing penjot kawan kata ka jing long marau kawan namar bakila jangai na ka ktien ka jong blei Relapan snow biang yaki ka hukum ke jong try. But habalapan snow. But habakila kla ke memut habakila yam kemat jong blay. Onda kumta ula ong haki kilet tu bam yaka baklen batu di yaka batiang. Batu pa yaki benta hauta ya ubam shim la kre Bam yaka ktin jublay kong bam yaka baklen bat di yaka batiang. Kata ka dila ka bakin jadok kalong umtahan reang ni ka abad ong ifi. Bam yaka baklen ktin jublay ka dika baklen. Ba me ktin jublay kalong bathiang mar bablay to pa ka bentau tau bam shim la kre ngim shim la kre de blay ba kre ba ay ngiru ya kata ka ktin ya kata ka ba klen ba kata ka bathiang taning ta ka ne ka ski fi snow ka ktin ka jong blay utray ong what snow si show haba pi dan haki jinge namar utray ong hangi namar ka ni ka ski ka long ka bakentang utray jongi lemne what snow si show namar ka jinkmen utrai ka long ka bor jong pi te ka de hang ni ken bak tin jong blai ong ba ka jinkmen ka jong pi utrai ka long ka bor fi teng ta wa pedeng gi jing do men sim pedeng gi jing le jo ka jing em what I ba pin ran dien no what I ya ka ba pin do men sim re Duwai ong trai ai bor nga bangala ban sha ikini ki jingjynjar ba pedeng gi jing tlot pedeng gi jing sham jonga pen ban men long ka borenga penban kata ka jing telot ka jonga ha kata ka jing telot men yo ban le thau buram ba de ka men pen pau ila kata ka buram ba men long ka bor men long me kata ka jing penem ba ka jing shayanga tani tanga ngai ha ni ka si tra ai bor fi wala da pidona pengi jing pengi jing le bonum duai ho ifila duai bro sta tra plai ni jing men menta plai on tra ai borenga bangan sha ni jing ngatim ngasalat ai bor Pandai dah khatin ke jong blai ka angru. Filipi ka nong ka ba South khat like ong. Ngala ban le ke baro. Tau tau ba ban chat boring. Kan mau khatin jong blai ka ong. O blai nom tenju palat ban ya kata ka ba pila ban sha.
onam tenjo palat tekan mau apia lam bagi jing ublei utip kan no pila ban sha tadi ta pan bor ublei ai boring bangala ban sha kejing tenjo kam sim langat api reitang ka ba ubri ula ban sha rei ublei ulong ubala ban shania onam sha ban tenjo ipi tam ya kata ka pila rei rengkat ba kata kejing tenjo un tauro bat ya kalat ban light kenang ba pila ban sha ya ka kejing ublei ka kran sha ya kata ublei nun tenjo palat ban ya kata ka pila ban sha hakata ki jing ublei ra thau pat kalat ifi fin light na kata ki jing ublei ra thau lupa ki escape route ba fin light kata lenti fin light da depan krek lupa tak ding ta ka ban ifi kat finang dan kata ki jing pan bor try boring bangala ban sha atip menam tenjo palat yang try boring bangan mani me ngan shikri me ngan yaro me ngan ai ngol paru ya ka ai ka ba men sale ka ji im jonga tadin ta fi pang shitam jing jing kerdo jing le jing jong pi dan pring sha khom jing sha te teng pi so like so ju sha ju teng pi so bitar le teng pi so dom teng pi ju mesim sha dai dua yang try boring bangala ban chop ai boring try bangala ban yai ne ai boring try bangala ban yai sha ai boring try bangan yang hado ka bakot ngai try ker khu yingi hangani ka por habang yes ngau ya ka tin ke jangu tadai tanga ngai pidan jing ke jing keman jong try kan long ka bor fi wat susi re abe ke jing keman jong try kan long ka bor fi ini dua ini ka bor mata try ni ka por ngai ngo eme ko pa bang yo ban sam ini ka tin ke jong me ka ni ka step ka bamanta na ka banta ni ki khon ki jong me try shibon ki dana pedeng ki jing shibon ki dana pedeng ki jing ele ki dana pedeng kata ke jerwet jarwat jong ka jing im hapedeng kita ki tem ke serniu ke jing yap kita na pedeng ki jing ele ki besyirkai try ngadwai men ai bor ki abe kin ri ruhame ko try ka do ba ka donut jong ki kata kanom la man pen em ki ri try ka bor jong me kan long ka bor ye ka donut jong ki men long ma me kata ka jing yo benta ha kata ki jing ka jing ele jong ki para ba me don ngitip men long ka bor ka ktin ka jong me ka ong shai ko try Isaiah sau po de khot ar khundai me ai bor ya kita ki bas ngolwat bat ha kita ki bamdon ka bor me pen roi ka bor ai bor ni ki kon jam ki la ban sha yang ni ki jing ai bor ki ko try be ki la ban sha ye ki ni ki jing sham ma ki jing em hato ba kita job hi thiau na ka bor ka jom try ngadwai mta ni kong ko try la ya mila len yar isu si ikus lai ba teng teng isu ko man phai din no kong ngadwai mta jong pi blay un ai bor ba pila ban sha ka ni ki jing ka dei tang shipor baru blay un am tanjo palat ye kata ka pila ban sha ula kre ru ka lenti ka ba pin light ba hakar tengu jisu ba pin yo bor kat ba pinang don ha ki jing ele try un ai bor fi ru ba ka khu jisu ye pi tang ma pi so thu usya uthar kum no ka jat jong pi ma pi ya en ka lenti ka ba thar ka lenti ka ba ka lenti sha ka ba wit ba ka ba klan adwai bu blame ai bor fi ba fila ban ya sha ba hapdeng ju ki jing hapdeng ki jing le fin shakri bi ublai fin ai ngo bi utrai fin mani bi utrai ba fin ya sha ba pi fin pendon buram bi ublai ba fin le thau buram ro namar utrai upan pau ya ka bor jong u hapdeng ki jing tlat ka jong fi na tuai fin yo mat chi sha utrai hap don hapdeng ki jing ka jong fi fin mat fin light na nang ni yo ban shakri utra om shu tanga ka niam garukom henry fin shakri how men sim ba ka ching shisha kadwai ka khui fi ba na ka khui fi kong hagani ka si utra et palat fi kadwai utra na ai bor fi pila ban sha hagar tengu jisu amen ba amen amen try na ka khui fi tanga ngai ngin sa shem la shai ka singi ka buram boro ni ashu try yai ne yai kemen to lom fi ke bi sha fin i ki kam ba jang try Bless you, blame the Bramju.